Ko himen ko para by how try Jesus Christ nginang yai puson halor ka jingi kai jungu Jesus ba ulong unongap lamborot baba badudang penskem ya kanega jinglong jungu hapo jungi baro bad omdon kano ga jingya tainia halor kanega pang badu Jesus udambu hakama jungi shisin bangi longi jungu shisin bangi kongu yau shisin bangi stang banyai rengkat badu shisin bangi long kikun kaba pura jungu omdon kano ka jingting hapo jungi hangne kaktinu bele kala kranshai kadar haka fareng omdon mano snatching. Nobody can snatch away, nobody can steal away. The translation kang nenga tarai ka bakala kindiat habaki pindon kam kindet kadeban long yakini netu kane kadeban long tin badeban pindon kam haka jaka janga kindet kaba mut shura henre kane kalong yakini kaba mut ra da ka bor ne tu kaba mut da ka bor ne kalam yo i henre nagadaga dao kaktin parengala on snatch away omdon mano balaban yakinino yangi nakakti jongo balai ne nakakti jongo jisu bada ko jisu penshai kadaria kanega pang dagaba on lada omla ban kini nanga kaju kadur uparu shisin bangi don hakakti jongo jisu shisin bangi yai badu jisu kumbangi yusngo naka shiti naka kitab kam jongi apostol haba baru ki kristan na andio kila stang ban pidiang iau jisu ki kerlalong kristan ka bamod shisin bangyo kanega jinglong jisu omdon mano balaban yakinino yangi naka kti jongu shisin bangilong ki jongu Chris uparu usngau yangi u jisu usngau yangi bad uparu usngau yangi bad baro arngut ki pe sumar yangi bad omdon mano balaban rayangi ne yakini yangi ne tu yangi lese kumu pukini uwan kindit kinsan ban rano ki kun siar hakata ka dor kemla namar ngis shait yo iladangi paid ba yaki kamis siar ladadon kano ka jinki haka sweet beneng shisan don kanai kubori yaki kun siar but baro kinri yalade kinri hapadengisla ne hapedeng hapok mau ne hakano kanaga jaka bakinum kisho tad hado ka kemis yar ka ai biang ya ka dak ia ki kun siar kinum mishu ki shong kop kalem da pau ba ka don jingim haki haka ju ka dur jisu omdon mano balaban kinino iyangi omdon mano laban tu iyangi nau kabamut nong tu uwan por mit bad haka por baru ki brukitia nong du unum wan haka por bashai nong du unum wan haka mat ki bru badang pe namarutip en sa shakem but hangne haba ujisu omdon mano balaban kinino iyangi omdon mano balaban kinino na uppa ne tuno na kakti jong uppa ne tuno na kakti jong ujisu dang baro arpo saw kanda upay sumariyangi kabamut omdon ka por ba yotia ba kinongtu kinyolat banle bain iyangi walada ni don ki chaukidar ki basumariya kano ki ying don gi por ki yotia don gi por ki briu ki ba apahara ki yotia ki pulit ne kino ki sipai ki ba pet pahara don gi por ki yotia henre hangni uji suong unum ahaila diano banrano yengi dakabor ne yakinino yengi nakakti jongo kabamol kakti jongo kak scam ki kemat jongu kapet barabor yangi bad udon ka bor jingyada halo jongi vei kane ka jingika jongu jisu kade ban penskem yaga jingay jongi kade ban pentikana yangi ba shisin bangi don badu jisu shisin bangi long ka jongu Chris shisin u jisu long utrai jongi
nginum don kam ban ting ye don lad yano ban yakini yangi netu yangi nakakti jongu hakaju kedurupa namar don ki ar jait ki jingyada halor jongi vei paive uppa udang yada yangi ukun udang yada yangi nakane ka jingyada komgi artilli ki tala kala kang scam yangi te omdon mano balaban pinkain yakane ka tala jonga jingyada kaba ublay ubu halo jongi udu Jesu kun ubu halo jongi nakataga daw ko himmen ko para kalonga jimmen doi yangi IT pindam yalade haga jimbe jongu Jesu banya kaba ngi wad kanu ka jingyada jongane ka prate wad ladangi buri yalade shanoru nakaman light luit nakano ka jimma ngimla satya ban buri yalade kalam Jesu lada ngi ri yalade ri tengen hakakti jongu Jesu ne ngi IT hakakti jongu Jesu kalonga batikana ngidon ka jingyada ngidon ka jingim bad omdon mano balaban kinino yangi nawu namar ka kti jongu ka scam ka jimbe jongu kalonga ba scam ka jingit kalonga ba scam bad ka jingdon jongu hapadeng jongi kalonga ba scam bad omdon kabala mano balaban pingi akane but kabang is ngotu yakane ka benta jonga jingi kai jongu Jesu Christ ka jingula jongu Christ kai kaba ngideben le na ka liang jongi kalong jan bad Jesu wadnum artatin shu wadnum shapting shu wadnum kusalai shu namar don gi binda haka gospel Jesu wat kusalai ngeit yakane ngeit hauble ngeit hangaru namar bale shisin bangi don kanege jingeit bale ngi perlut yaka por jongi pormi but porsingi taka jingkusalai don ki bru kimju yotia pormi don ki bru kimla ban leitre don bun ki bru ki im haka panicky situation ki don ki bab ki ting barabor ki sausir barabor kine baro ki wan namar ba kim don jinge shisha hav Jesu ngim don jingshania hav Jesu don bun ki bru ki pang ki shitom don bun ki bru ki shem ya ka dawai depression namar shisin bakim don kanega jingshania ki ting barabor but kim ni yotia but ki tingi ki bru ki ting ya ka jinglong mariang barabor but kin yo ya uksoi ki yo rengai ki yo don bawan pasiao haki don ki stang ban yo ya ki baro banglom ban yo namar bale kim don jinge kau Jesu om don mano balaban yakinino yangi nakakti jongo om don mano balaban yakinino yangi nakakti jongo blai upa ai ba kaneka kentin kanang sutit hapo jongi let's say don ki brio ki bating barabor ki ba sausir barabor let's say ki tiapang haki hospital na marka ne daw let's say don ki bashim ya ka dawai antidepressant na marba ki ting ki sausi ki kuslai shania haw Jesu ba ngi idiame na mar melang utrai jongi but mes ngutrai ga jingim jongi pa menum sha yano ban katai yangi ban penchat yangi ban tu yangi tu ya ka jingim jongi ban yakini ya ka jingim jongi ai boring ko Jesu bangin dup laban yaine bat me id yame shakri yame ha ka jingim jongi ken ya ro ya utrai Jesu Christ nam la junam